flight na ka pop ka penginang sa akan ka sla jong kendau pun sin ni jodan kan ka cingar kan ka khat ya ka baya I kumba ublem yo I ne ki brekum yo I ka e ka pop ka banyela le ka cing mo jongi hande ka ten ka jong ble ba ublem yo I ba ja ka e ka banyela le warlangi persyamban uri karno ki tendong ki ba umdon balaban yo I hande ublem yo I ki pop ki jongi kum ta hiru ka kertang jong ka cingar wai ka bang ai ka ne ka por ka bang ta ka lo em ngam la ban uri Jing imbriu ka tang jing sudah try arab yang hang ne ngaju yai sakmam try jisu me yo I yang bun sin nga persyang ban buria lade nga siau ba om don bayo isu hang nem ha po pa ching kwa prai ki ching thala jisu me yo I yang I umat jonga kado nu pas nhau bisa me itu yanga me tip kerten jonga langa persyan banburi ya lade syaki nyamra hangta medon mame try to map ki pop jonga to is nai ngadon hang ni em ngam la ban buri name em ngam la ban buri name Ko Adam ha nga ngawat yame try ngadon hang ne lenti ngaju yai rumah try jisu me yo I yang try jisu mewat kum yang balaren iba sau umat dacing ime ya shem hajing dum bathala ngasa hang ni lopa ba me dai ma me Meyo I umat jonga kado lut pas nhau bisa me itu yang me tip kerten jonga langa persyang ban buri ya lade syaki nyamra hangta medon mame try to map ki pop jonga to is nai ngadon hang ne em ngam la ban buri name em ngam la ban buri name jing jo pha prte baki cinta la
men hamen sim ya chinh su ngam chem Try me wat yang kulang brod la sakma kat nus ngau pelam medang ikum yang Try ngalong unong pop ngam long ngawan pai atrai is name Mio I umat chonga kado lut pas ngau pisang me itu yang me tip kerten jonga Langa persyan ban buri ya lade Syaki nyamra hangga medon mamim Try to maki pop jonga Tu is nai ngadon hang ni em ngamla ban buri name La ban buri name Try to maki pop jonga Nganeu I medon hang ni em ngamla ban buri name em ngamla ban buri name em ngamla ban buri